kumno ba ngin ïaid shakhmat kum kita ki kyrtong bad kumno ban long kita ki shakri paidbah. Ngi join sha kane ka party ym tang ba ngi ïoh shisha kita ki jingmyntoi ba ngin tip ïa ka synshar khadar, hynrei ruh ngi ïoh ïa ka jinghikai kiba bun ha kaba ïadei bad ka imlang sahlang, ki jinghikai khamtam eh ha ka tip briew tip Blei. Kata ka dei ka party kaba nga nga join ïa lade. Bad dei namar kata ka daw nga nud ban ong, nga sngewkmen, nga don bok haduh katta katta ba ngan ïoh ban mihkhmat nangne. Bad nga long shisha uba don bok ba ngan ïoh mihkhmat ïa kane ka 18 Mawkhar Pynthorumkhrah. Nga ai khublei khamtam ïa kine ki para kiba ïa pan tiket lang na kane ka 18 Mawkhar Pynthorumkhrah. Hangne ngi don i Bah Elias Tisngi, iba dei u General Secretary jong ka North Shillong, ine ruh i la pan ïa ka tiket na kane ka constituency. I Bah Hame Diengdoh ruh kumjuh i la pan ïa ka tiket na kane ka constituency. Bad ngi nud ban ong bad ngi sngew sarong ruh ban ong ba kine arngut mynta ruh ki ïa don ban ïatrei ryngkat, ban ïa pyntyllun ryngkat ryngkat ïa kane ka shynrtam treikam jong ngi ha kane ka 18 Mawkhar Pynthor. Lehse nga lah ban ong kane ka dei kaba phylla tam kaba jia ha kane ka party jong ngi. Namar lehse nga nud ban ong ha kiwei kiwei ki party phin ïohi ba tang shu duh tiket ki la ïaphet, ki la ïarih tngen sha kiwei kiwei ki jaka, lane ki la phong noh da kiwei jersey, lane ki la mih noh kum kita ki kyrtong shimet. Hynrei kaba sngewkmen, kane ka party kumba ka la hikai ïa ngi, kine ki arngut kiba la ïa pan tiket ryngkat bad nga ruh kumjuh, ki ïaineh bad ki ïaidon, ki ïaisah ban ïatrei lang haduh mynta ka kynti. Bad nga ngeit skhem ym dei tang ba kin neh ha kane ka MDC election kaba ngin ïaleh mynta ha ka jingtreikam jong ngi, hynrei kin ïaineh ruh bad ngi kum ka party. Te kata ka dei ka lynti ïaid kaba ngi ngi ïaid, kaba ngi ngi mad ha kane ka party. Na kata ka daw ngi lah ban ong ba ka dei shisha ka party kaba kham pher na kiwei pat. Ka party kaba U Blei shisha u la isynei, bad U Blei u la don ryngkat bad ngi kum ka party. Ka jingdon ryngkat jong U Blei ngi ngeit skhem ka dei lyngba ka jingduwai jong phi ki longkmie ki longkpa, ka jingduwai jong phi ki samla samhoi kumjuh. Bad dei namar kata ka daw haduh mynta ka kynti nga nud ban ong phin ïohi ba kine ki nongïalam ba rangbah jong ngi hapdeng ka jingïaid lynti kylleng kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, hynrei u la ri, u la sumar, u la da, u la ker bad u la pyllait ïa ki na ki jingpang jingshitom kiba har rukom. Kane baroh kam dei kaei kaei, hynrei ka dei ka jingduwai ka jong phi ki paidbah nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep. Bad nga ngeit skhem ba kane ka jingduwai ka jingpyrkhat jong phi ki longkmie ki longkpa ki samla ruh kumjuh kan ïaineh shirta bad ngi kum ka party. Ngam don shibun ki kyntien kiba ngan kren ha kane ka janmiet, namar nga sngewthuh shai ba phi baroh phi ïa wan shane da kawei ka jingthmu bad kata ka long ba phin ïohsngew hi da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba u President Rangbah u don ban pynsngew sha phi ha kane ka janmiet. Kumta ngan ym shim ïa ka por bad ngan ai lad ïa u President Rangbah ba in kren kiei kiei shaphang ka synshar khadar khamtam ha kaba ïadei bad ka District Council bad kumjuh ha kaba ïadei bad ka state politics jong ngi. Te kumta hi khlem da pynslem ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren jong nga. Sa shisien nga kyrpad na ka liang jong nga ba to ha ka 21 tarik jong une u bnai ba mynta kaba dei ka sngi thep vote, ngin ïa mih ryntih naduh ki longkmie ki longkpa, ki samla samhoi ruh kumjuh kat kiba la ïoh ban thep vote, ban leit sha ki jaka thep vote bad ban pynïaid beit ïa u budam uba don marpyrshah ïa u prah. Bad nga ngeit skhem ba ha kata ka sngi kaba pynïaid ïa uta u budam. Ka dei ka sngi kaba lehse ngi lah ban ong ka sngi kaba ngin thaw thymmai pat ïa kata ka synshar khadar ha kane ka bri jong u Hynñiewtrep jong ngi. Ka sngi ha kaba ngin ïohi pat ïa kata ka jingkyrmen kaba phi kum ki longkmie longkpa ba phi la duh jingkyrmen. Balei nga ong kumta la duh jingkyrmen, namar haba nga ïaid nga rung sha kane ka constituency baroh kawei, nga la ïohsngew ïa ka jingud ka jingnam jong phi. Dei namar kata ka daw nga nud ban ong ba ha katei ka 21 tarik kan long shisha kata ka sngi kaban wanrah pat ïa kata ka jingkyrmen. Kan long shisha kata ka sngi kaban wanlam pat ïa kata ka jingshai. Kan long pat ka sngi kaban wanrah, kaban pynduh lut ïa kita kita ki jingsngew jong phi kum ki longkmie ki longkpa kiba phi sngew ba kata ka lynti ïaid jong phi ha kane ka synshar khadar ka la long tang ka jingduh ka jingkyrmen kat shaba phi phai. Te namar kata ka daw nga ong ba ai ba une u kti kdew jong ngi ba ngin shan ïa uta u budam un long u kti kdew uban wanrah ïa ka jingkylla, ym tang na ka bynta jong phi ki longkmie ki longkpa, ym tang na ka bynta jong phi ki longkmie, ki samla sambhoi, hynrei khamtam eh ïa kine ki hep ki barit kiban wan hadien jong nga bad jong phi. Te sa shisien nga kyrpad, to ngin ïa mih ryntih ha katei ka sngi. Lada phi kwah ban wanrah ïa ka jingkylla, ka jingkylla kam dei na ngi ki nongïalam. Ka jingkylla ka dei ban wan ruh na phi u paidbah jong kane ka constituency. Namar dei tang ma phi kiba lah shisha ban wanrah ïa kata ka jingkylla kaba phi angnud, ym dei da mano mano pat. Ka synshar khadar kaba phi wanrah ïa ka jingkylla phin ïoh lad tang shisien 5 snem. Lada ngi bakla ban ñion ïa u budam ha katei ka sngi 21 tarik, ka mut ngi la bakla baroh 5 snem. Na kata ka daw to ai ba ngin ym bakla ha katei ka sngi, ha katei ka 21 tarik. Da lei lei, hashwa ba ngin ñion, nga nud ban ong ïa phi, nga sngew ban ong ïa phi, to kynmaw ïa la ki khun ki kti kiba heh kiba rit ki jong phi. Kynmaw ïa ka dur kaba lui lui jong ki. Bad lada phi kynmaw ïa ki, hangta sa ñion ïa uta u budam uba phi phin kwah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar khadar. Ka jingkylla kan ym wan nangno nangno. Ka jingkylla kan ym wan na jrong. Hynrei ka jingkylla kan wan na ki dpei bad ki rympei ïing jong phi iwei pa iwei. Te na kata ka daw nga ong ïa phi, nga wer ïa phi, to long ka jingkylla ha kane ka kynti kaba mynta. To pynduh noh ïa kata ka jingkulmar jingmut jong phi. To pynduh noh ïa kata ka jingkyrmen jong phi, ka jingduh jingkyrmen jong phi ha kane ka 21 tarik. Da kaba phin shon beit ïa u budam uba don pyrshah ïa ka symbol jong u prah. Ha u prah. Ha u prah. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un don ryngkat bad phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong ba ïeit jong phi baroh. Khublei shihajar nguh. Khublei shibun Bah Strong Pilar Kharjana, uba long candidate na ka bynta kane election MDC. Shibun ngi la ïohsngew lyngba kata ka jingpynshai ka jong phi, lyngba ka jingkren ka jong phi. Shibun ngi la ïohsngew ha la ka jong ka nongrim na ka bynta ka jingthmu babha jong ka VPP. Te ha kane ka por mynta pat nga khot ïa i Bah Bankyrshan Marbaniang ban ai ïa ka jingrwai. Bad hadien nangta pat ngi ïohsngew ïa ka jingkren na u President Rangbah jong ka seng VPP. Te ha kane ka por kaba mynta nga aiti ïa kane ka ha Bah Bankyrshan Marbaniang, sngewbha wan shakhmat. Kong Sham, nga khublei sha i Chairman jong la pynïaid i meeting. Bad kumjuh i nongkitkam jong ka party VPP. Te ïa i Bah Ardent. First time te ba i dang i mynta markhmat. Shu i tang hapoh YouTube. La support nang. Wah, kum ka dak jingkhublei ka. Te to, kong to ktrak. Ïeng jot ko khun samla, ïeng jot long kmie long kpa. Ka um la poi hapoh ryndang, to kyndit bynriew noh mynta. Ïeng jot ko khun samla, ïeng jot long kmie long kpa. Ka um la poi hapoh ryndang, to kyndit bynriew noh mynta. Shuwa ba ngim jied ïa u nongmihkhmat shatei sha District Council, to da pyrkhat bha, to da puson janai, shuwa ba ka vote phin ai. Namar ha kum kane ka por ba mynta, ba bun eh ki roskylla. Mithai ki jalbi, o ki bam thiang, ban shu pynbieit ïa phi ïa nga. Ïeng jot ko khun samla, ïeng jot long kmie long kpa. Ka um la poi hapoh ryndang, to kyndit bynriew noh mynta. Wat shu smat sa, shadien, shadien, mynta ba. Ni shad lang, ni tu kam shu shit. Ïeng jot ko khun samla, ïeng jot long kmie long kpa. Ka um la poi hapoh ryndang, to kyndit bynriew noh mynta. Ïeng jot ko khun samla, ïeng jot long kmie long kpa. Ka um la poi hapoh ryndang, to kyndit bynriew noh mynta. Shuwa ba ngin jied ïa u nongmihkhmat shatei sha District Council, to da pyrkhat bha, to da puson janai, shuwa ba ka vote phin ai. Namar ha kum kane ka por ba mynta, ba bun eh ki roskylla. Mithai ki jalbi, o ki bym thiang ban shu pynbieit ïa phi ïa nga. Ïeng joit ko khun samla, ïeng joit long kmie long kpa. Ka um la poi hapoh ryndang, to kyndit bynriew noh mynta. Ha Prah! Ha Prah! Lada phi ai pisa ngin thep ha pla, ka bud te ha u Prah. Ngin ym ïa bit shuh kum ki por mynshuwa namar ngi la shah shet kylla. Tang la jan la dei ka por election ki jingpynbieit bha rukom. Ki phone tang ki jingkular kai suda tang ban pynheh ha social media. Ïeng joit ko khun samla, ïeng joit long kmie long kpa. Ka um la poi hapoh ryndang, to kyndit bynriew noh mynta. Dei tang kane ka seng VPP, ka seng kaba ngi shaniah. Hapoh jingïalam u president u dei u Bah Ardent. Ryngkat ki nongkitkam jong ka party kylleng ka ri Khasi. To ngin trei shitom tymmen bad samla ban wanrah ki jingkylla. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Ki kwah ne jingkylla? Ïeng joit ko khun samla, ïeng joit long kmie long kpa. Ka um la poi hapoh ryndang, to kyndit bynriew noh mynta. Ïeng joit ko khun samla, ïeng joit long kmie long kpa. Ka um la poi hapoh ryndang, to kyndit bynriew noh mynta. Lada phi ïa kwah shisha ki jingkylla, ale noh tymmen bad samla. Kawei lang ka sur to ngin ïa tylli baroh lang ha seng VPP. Jingkylla kyrkieh o ngi la donkam ha kane mo ka kynti. To seh paidbah ngin ïa ai lad shuwa hangtei hapoh KHKDC. Ïeng joit ko khun samla, ïeng joit long kmie long kpa. Ka um la poi hapoh ryndang, to kyndit bynriew noh mynta. Khublei shibun, khublei shibun. Ha Prah! Te khublei shibun Bah Ban Kyrshan Marbaniang, ngi pat ïa Bah Moti. Shibun leh sngew lem bad ka jingrwai ka jong phi kaba sngewtynnat bad kaba shoh mynsiem. Te nang ïa shaphrang lem bad ka jingrwai ka jong phi na pyndonkam ka jong ka sap ha kaba U Blei u ai kyrpang ïa phi. Te na ka por kaba mynta nga khot ïa President Rangbah jong ka seng VPP, ita dei Bah Ardent Basaiawmoit. Ha u Prah. Alot na ko mo. Sha ma sha satar ka le. Te da burom ïa i Assistant Rangbah Shnong iba shim ïa kane ka bynta ban pynïaid ïa kane ka jingïalang. Ïa ka komiti shnong hi baroh kawei. Kumjuh ïa u Rangbah Shnong uba la don lah ban ïadon ryngkat bad ngi hangne. Ngi ai ka kitbok na ka liang ka jong ngi kum ka party. Bad ngi ai khublei ruh ba phi la ïadon ryngkat bad ngi bad ai lad ïa ngi kum ka party ba ngi lah ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah ha kane ka shnong ka jong phi. Ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ha kaba ïadei bad kane ka election MDC. Nangta ki para nongïalam jong ka party, naduh i Dr. Kara Chen, iba long Vice President jong ka party, Dr. Londoner Sohtun, ba long Secretary jong ka State Election Committee, Bah Marbud Dkhar, ba long President jong ka Youth Wing, Kong Felicitas Syiem, iba long i President jong ka Women's Wing, u Samla Nathaniel Mawrie, uba long General Secretary jong ka Youth Wing, ki nongkitkam jong ka North Shillong kiba la ïadon ryngkat bad ngi, kiba la pynbit pynbiang ïa kane ka jingïalang. Ïa phi ki paidbah kiba ïeit, kiba long ki paradoh ki parasnam, ki parakher ki paramer, ki bahaïing ki bahasem ki jong nga. Nga ai khublei ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Nga ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi ha ka jingïaid lynti. Bad khamtam ha ka jingim ka jong nga shimet, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar, uba la pyllait ïa nga na ki jingma, ki jingmynsaw, ki jingpang, ki jingshitom. Bad nga ngeit ka jaitbynriew ka sakhi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong nga. Haba bun ki lyngngoh bad ki kylli ïa nga kumno Bah Ardent, lai saw san tylli ki meeting ha ki shisngi. Naduh ba seng ïa ka Voice of the People Party ngi shu i ba phi shu kren beit. Te hynrei u ryndang jong phi u neh kumjuh. Kaei ka therapy lane kaei kata ka buit sumar ka jong phi? Hynrei nga ong eh, kam don ei, ka dei beit ka jingkyrkhu ka jong U Blei. U Blei u la tyngkai ïa ka jingim ka jong nga ba ngan shakri ïa ka jaitbynriew. Te nga sngew ban ainguh ïa U Blei namar ka jingkyrkhu ka jong u ïa ka jingim ka jong nga bad ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Bad kumba nga ju kren ha ki jingïalang paidbah ha man la ki jaka, ngam lah khlem da pynpaw bad pynkynmaw ruh ïa ngi lang ha kane ka por ba ka Voice of the People Party ka dei ka seng saiñ pyrthei kaba dang khynnah tam ha ka jylla Meghalaya. Pynban ka la long ka seng saiñ pyrthei kaba pawnam tam ha ka jylla. Uwei u bym tip ïa ka party Prah ha kane ka jylla ka jong ngi, wat shabar na ka jylla ka jong ngi ki tip ïa kane ka party Prah. Haba ki tip ïa ka party Prah, ki tip ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ha kane ka kynti kaba mynta ka la mih kawei pat ka kynhun nongïalam hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka kynhun nongïalam kaba thrang shisha ban wanrah ïa ka jingkylla, kaba don ïa kata ka jingi jngai, kaba don ïa ka thong kaba shai, bad kaba don ïa ki nongrim kiba skhem. Kane kam dei tang ka kynhun nongïalam kaba la mih ha ka jaitbynriew ka jong ngi, hynrei la mih shibun ka kynhun jong ki nongïalam na ka por sha ka por kaba U Blei u la sei ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngi ïaid bad ngi phai sha ka jingïaid lynti, ka history jong ka jaitbynriew kaba don da ki spah snem, ngi lah ban ïathuh khana lyngkot ha kane ka por ïa ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew. Kumno ba ngi la long kata ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei? Kumno ba ngi la long kata ka ri kaba ki syiem ki dolloi ki synshar? Na kata ka daw la tip ïa ngi kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei. La tip ïa ngi kum kata ka ri ki 30 syiem 12 dolloi. Bad haba ngi peit pat ïa kane ka por kaba ngi im mynta, ngi ïohi ïa ka dur ka dar kaba tlot. Ngi i kiei kiei kiba itynnad. Ngi i ïa ka jingduh jingkyrmen. Ngi i ïa ka lawei kaba dum. Bad ngi i sangsot ban peit ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga ngeit lada ki dang don kito ki nongïalam jong ka ri India kiba la ïohi ïa kane ka ri ha ka por ba ki wan ha ki snem 1948, kiba la pynpaw ba kane ka dei ka ri kaba ki blei ki shong, ka lyer kaba khuid, ki um kiba khuid, ka jinglong ka jingman jong ka mariang ka itynnad. Bad ka dei ka ri kaba ki blei ki shong. Ïa kata la kren da kita ki nongïalam kiba khraw jong ka ri India. Hynrei mynta kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ka la kylla long ka ri haba phi peit kat shaba phai, ka jingjakhlia, ka jingjaboh. Bad kawei na ki jaka kiba la ïoh nam ba ka dei ka jylla kaba jakhlia tam ha ka ri India ka dei ha kane ka ri ka jong ngi. Bad kata ka dei ka Byrnihat. Ngi la nang ïoh ïa ki nam kiba sniew na ka por sha ka por. Ka jingsniew ka la nang kynrei, ka jingsniew ka la nang pur. Ki samla jong ngi ki nang ngam ha ki jingmlien kiba sniew. Ka jingngop jong ki khun samla ka jong ngi ha u drugs ka la nang jlei, bad kane ka la wanrah ka jingsyier ïa ka jaitbynriew. Mano ban khmih lynti ba ngin hap ban ïashem ïa kaba kum kane ka jinglong ha ka ri ka jong ngi? Haba ngi phai ïa kata ka Jaitbynriew ka jong ngi ha ka jingïaid lynti ha kita ki spah tylli ki snem. Kumno la ïathuh khana shaphang kita ki hima Khasi. Kumno la tip shaphang kata ka jinglong ka jong u khun Khasi Khara. Kata ka hok bad kata ka jingïadei hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Ka jingïadei ka jong ngi kum ka jaitbynriew, ka jingïaieit, ka jingïatylli, ka jingïakloi ban ïakit ban ïabah ha kata ka imlang ka sahlang. Hynrei kine ki sdang ban kylla noh. Bad mynta ngi i ba ka jaitbynriew ka jong ngi, kumba ngi ju ïathuh khana ïa kiwei ki jaitbynriew, ka la sdang ban long hapdeng jong ngi. Ngi la ïapyrkhat shimet shimet, shiei shiei. Ngi la pynkhim ïa kata ka jinglong kylluid mynsiem kaba ju don ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad haba nga pyrkhat ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi bad ïa ka jingkylla kaba wan, nga sngew ka dei ka kamram jong nga ban pynkynmaw ïa ngi, khnang ba ngin sngewthuh biang sa shisien ba kata ka mynsiem ïeit ri kan khie, kan speh biang ha ka dohnud, ha ka jingmut, ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ba ngin sngewthuh ba to ngin ïeng rangbah kum ka jaitbynriew ban wanrah pat ïa kata ka dur kaba itynnad jong ka jaitbynriew, ban kylli biang ïa ka burom jong ka jaitbynriew sa shisien. Namar kata kumba ngi ju ong, ngi seng ïa kane ka party ym dei tang ba ngin ïaleh election. Ngi seng ïa kane ka party ban hikai ïa u paidbah, ban pynsngewthuh ïa u paidbah ha ka jingïadei bad ka synshar ka khadar, ban pynsngewthuh ïa u paidbah kumno ba ngin ri, ngin sumar ïa kane ka ri kaba ïeit kaba U Blei u la ai ïa ngi. Dei namar kata ngi buh ïa kata ka thong ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur. Nga kwah ïa phi ba phin tip ïa kaei ka jingangnud ka jong ngi kum ki nongïalam. Kam don ha ngi kata ka jingpyrkhat ba ngi shu kwah tang ïa ka bor ba kawei ka sngi, o, ngin sa ïoh ban shong hapoh secretariat, ban long kita ki minister lane ban bat ïa kata ka sorkar, ban im kata ka jingim, mo, kaba pher pat na ki briew paidbah. Em, kata kam don ha ngi. Kaei kaba don ha ngi ka long kumno ban rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew, ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ban aiti pateng ha ki longdien mandien ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ bad kaba ïatylli, ban aiti pateng ha ki longdien mandien ïa ka ri kaba riewspah bad ka ri kaba shngaiñ. Namar ngi don ïa ka lad ban pynlong kumta ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka jylla Meghalaya ka la dei ban long ka jylla kaba riewspah tam ha ka ri India. Ka jylla Meghalaya ka la dei ban long ka jylla kaba lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Ka jylla Meghalaya ka la dei ban long kawei na ki jylla kiba paw ha ka ri India. Lada ma ngi ki nongïalam lane u paidbah ngi sngewthuh ïa ka rukom pyrkhat jong kito ki nongïalam kiba la ïakhun kumno naduh kito ki por ki 1940 ter ter ban pynneh ïa kane ka jinglong kaba kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Lada ngi la sngewthuh ïa kata ka dor bad haduh katno ba kita ki nongïalam ki bym don shuh hapdeng jong ngi ki da kwah ban pynneh ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Bad lada ngi ki longdien ngi bud beit ha kata ka lynti kaba ki la ïalam ïa ngi, ka ri ka jong ngi kan ym long kumne kumba ka long. Hynrei sngewsih kam shym la long kumta. Dei namar kata ka daw ka Voice of the People Party ka mih ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. La tip ïa ka ri ka jong ngi, ka ri Khasi Jaiñtia kum ka ri ki 30 Syiem 12 Dolloi. O, ngi don ki hima Khasi, ngi don kita ki dorbar Khasi ba la pynïasyriem ba ki dorbar Khasi ki long ka dorbar Blei. Ha kaba ka kren kai, ka kren thala, ka kren ïa kiei kiei ki bym shongnia kam don bynta ha ka dorbar. O, ka da long ka dorbar kaba shongkhia, ka thok ka shukor, ka ïalam bakla kam ïoh jaka. Wat ha ki dorbar shnong ha ki por kiba ngi dang ïa khynnah ba la ïathuh khana da ki riew tymmen. Ko ki paidbah ba ïeit, kaei kaba jia? Ki phareng ki la wan ban jop thma ïa kane ka ri ka jong ngi. Ki la synshar ïa ka ri India. Bad ynda ki la synshar, ngi tip ngi la hap hapoh ka ri India. La pynhap ïa ngi hapoh ka jylla Assam. Ki Syiem Khasi ki la dei ban ïasoi ïa kata ka Instrument of Accession lane ba ki la ïasoh noh bad ka ri India haba ki phareng ki la ïehnoh ïa kane ka ri India. Ka ri India ka la ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ki phareng. Ki la ïeng ban ïa pyrshah ryngkat kita ki nongïalam ka jong ngi ban ïoh noh ïa ka jinglaitluid na ka jingsynshar jong ki dohdieh. Hadien ka jingïakhih kaba jur, hadien ka jingïap briew kaba shyrkhei, hadien ka jingjur kaba shyrkhei, ka sorkar Bilat ka hap ban pyllait lut ïa ka ri India ha ka snem 1947. Ki nongïalam jong ka ri India ha kata ka por ki la saiñdur ïa kata ka dorbar ban ïathir, ban ïatai, ban pynkhreh ïa ka constitution lane ka riti synshar. Bad ïa kata ka dorbar la tip kum ka Constituent Assembly. Ha kata ka dorbar Constituent Assembly ki don ki riewkhraw, ki don ki proh jabieng, ki khraw pyrkhat, ki riewstad, ki riewshemphang ban ïathir kumno ban saiñdur ïa ka riti synshar ban pynïaid ïa kane ka ri India. O, nga sngew ba ngi dei ban ainguh ïa U Blei kum ka jaitbynriew. O, haba nga ong kumta ki lah ban don kiwei pat kiba don da kawei ka rukom pyrkhat. O, ha ka ri paidbah, ha ka ri synshar paidbah, ha ka democracy, mano mano ngi don ïa ka rukom pyrkhat kaba ngi lah ban pyrkhat da kumwei pat. Hynrei nga sngew ba ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew, ngim lah khlem da ainguh ïa U Blei ba ha kaba kum kata ka por U Blei u la sei ïa uwei u rangbah uba ngi tip kum u Bah Joy ne u Reverend JJM Nichols Roy. Une u la ïoh lad ban long u dkhot jong kata ka dorbar Constituent Assembly ban ïa saiñdur ïa ka constitution jong ka ri India. Une u rangbah u khlem pynlehnohei ïa kata ka lad, ïa kata ka lynti ban ïakhun, ban ïaksaid na ka bynta jong ngi kum ki riewlum. U la ïaksaid tyngeh, u la ïaksaid tyngeh ha kata ka dorbar ban ong ba ma ngi ki riewlum kiba shong ha kine ki jaka rilum, kiba hap hapoh ka jylla Assam, ngi donkam da ka bor kaba kyrpang ba ngin ïoh ba ngin synshar da lade ïa lade. Namar ngi ïapher na kitei ki dkhar kiba shong ha ki jaka rithor. Ngim long kumba long kitei ki briew kiba shong ha ki jaka rithor. Ngi ïapher ka rukom im, ngi ïapher ka rukom bam, ngi ïapher ka riam ka bek, ngi ïapher ka dustur, ngi ïapher ka culture, ngi ïapher ka rukom synshar shnong, ngi ïapher ka rukom bat khyndew bat shyiap. U la ïasaid namar u kwah ban pynneh ïa kata ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew ha kata ka jingïaid jong ka por. Bad kata ka Constituent Assembly, hapdeng ka jingpyrshah kaba bun, ka la pdiang ïa kane ka jingïasaid jong une u rangbah. Bad ngi sngew ban ainguh biang ïa U Blei ba ki la pdiang ïa kata ka jingïasaid bad kata ka jingïatai ka jong une u rangbah. La kynthup ïa ka Sixth Schedule hapoh ka Constitution jong ka ri India, lane ïa kata ka khyrnit kaba hynriew hapoh ka Constitution jong ka ri India. La pynthut khyndiat. Te ka lieng number ML05Q 6758. 6758, sngewbha ban pyllait, don ka jing block. Te la kyrpad ki trai kali number ML05Q 6758, sngewbha pyllait ïa kali, ka don ka jing block. Bad la kynthup ïa kata ka khyrnit kaba hynriew ha ka Constitution jong ka ri India. Bad lyngba kata ka khyrnit kaba hynriew, nga kwah phin sngap ha khyndiat ïa ine i jingbatai i jong nga ïa kata ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew, ka history. Ka lah ban long ka political history ïa ngi ba ngin sngewthuh. Bad lyngba kane ka khyrnit kaba hynriew la pynkha ïa ki District Council. Kaba mut ba kane ka District Council, ka kamram ka jong ka ka dei ban pynneh ïa ka jinglong kaba kyrpang ka jong ngi, la ha ka rukom bat khyndew bat shyiap, la ha ka rukom synshar khadar bad kumta ter ter. Ka khaïi ka pateng kumba la pynkup bor ïa ka. Nga la mad kum u Chief Executive Member jong ka District Council. Kaba sngewsih ka long ba nga lap ba katai ka jaka kaba dei ban pynkhlaiñ ïa ki dorbar shnong, ban pynwandur, ban pynbeit, ban pynryntih, ban pynbha, ban wanrah ïa kata, ban pynskhem ïa kata ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Ka la long pynban ka jaka kaba pynpharia ïa ki shnong ki thaw, ha kaba ka jingsngew party ka rung ban pynpra ïa ki shnong ki thaw khnang ba kan pynmyntoi ïa ki party ki jong ki. Ka la pyntlot ïa ki shnong ki thaw. Ka la rung ka jingsngew party ha ki shnong ki thaw, bad mynta ruh ngi kata ka don ha kiba bun ki shnong ki thaw. Dei namar kata ko ki paidbah, nga kwah ba phin sngewthuh ïa kata ka thong kaba kita ki nongïalam ki jong ngi ki la pyrshang. Ngi la ïoh, ngi la ïaid. Ngi la hap hapoh ka jylla Assam, ngi la ïoh ïa kata ka bor kaba kyrpang, la pynkhai ïa ki District Council. Bad ka mih sa kawei ka kynhun jong ki nongïalam kiba la ïasyllok, kiba la ïakren, kiba la ïaphylliew jingmut ba ngi la donkam ban ïoh noh ïa la ka jong ka jylla. Kata ka jingïaphylliew jingmut jong ki, kata ka jingïasyllok jong ki ka la wandur. Dei u snem 1954 ka la don pat ka jingkhih ba ngin ïoh noh ïa la ka jong ka jylla. Kata ka Hill State Movement ba ngi ong. Ka la don ka jingpyrta shuwa ha kylleng ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. No Hill State, no rest. Lada ngim ïoh ïa la ka jong ka jylla ngin ym shong thait. Ki lamaiong ki mih. Ki bun kiba la shah kem, ki bun kiba la shah shitom. Ha kine ki khyndiat sngi nga la ïoh ban poi ha ka ïing jong uwei u volunteer, Hill State volunteer. U la sei kata ka uniform, u dang ri sumar kyndong. Kata ka dei ka dor kaba ki la shah shitom bad ki kwah ban kynmaw. Nga peit ïa kata ka uniform. O, nga sngew ïeit haba nga peit ïa uto u riew tymmen, nga lah ban ong namar u la don kumba 75, 76 snem. Nga la leh ban jngoh. Kata ka dei ka jingshah shitom jong ki, balei? Namar ngim hun ban hap hapoh ka Assam. Tang ka District Council kam pat biang, ngi donkam ban lait noh syndon na ka Assam ban ïoh ïa ka jylla kaba pura. Katno ka jingshah shitom jong kita ki riew rangbah ki jong ngi. Bad nga ngeit wat na kane ka shnong ki don bun kiba la don bynta. Ka la shim por 18 snem ba ngin ïoh ïa la ka jong ka jylla. Ha u snem 1972 ka sorkar India ka la sngewdei ban ai ha ngi ïa la ka jong ka jylla kaba pura. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba ngi la ïoh ïa ka jylla, ngim shym la ïoh pat ïa ka aiñ kaban ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India. Dei hangta ba ngi kum ka party ngi ïeng ban dawa ïa kata ka article kaba 371. Kane ka Sixth Schedule ka dei ka bor kaba kyrpang ba la ai ïa ngi ba ngin synshar ïa lade katba ngi dang hap ha ka sorkar Assam. Katba kane ka article 371 ka dei ka aiñ kaba ngi donkam ban ïada mynta ba ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla na ki aiñ kiba bun jong ka sorkar India. Wildlife Protection Act, Forest Conservation Act, Mines and Mineral Act. Kine ki treikam dei kine kiba mushlia ïa ka rukom im, ka culture bad ka trei ka ktah ka jong ngi. Mynta, o khang tih maw, khang tih shyiap, khang tih dewïong, khang tih mawshun, khang beh mrad, ka beh mrad ka dei ka culture jong u Khasi. Mynta ka la duh noh namar ka la treikam ka Wildlife Protection Act. Lada u bseiñ u wan ha ïing jong phi, phim lah ban pynïap, ïa ban kem ïa u namar la phi pynïap pynshah pynshitom. Kine kiei kiei kiba u paidbah ka jaitbynriew ki donkam ban sngewthuh. Kaei kaba ngi donkam? Mynta ki tuklar ki aiñ jong ka sorkar India. Ki juh ki aiñ kiba tuklar hangne kim lah ban tuklar hapoh Nagaland bad hapoh Mizoram. Namar kata ka Article 371 ka kren shai, no act of parliament. Ka mut kam don ka aiñ jong ka sorkar India kaba lah ban tuklar ha kaba ïadei bad kaei? In respect of social religious practices of the Nagas. Te mut ka rukom pynïaid jong ki Naga. Na kata ka daw ki Naga mynta ki don ïa kata ka Hoho, ka parent organization, ka seng kaba khlaiñ tam hapoh Nagaland, kaba teh lang, kaba lum lang ïa u paidbah Naga ba wat ki NSCN ki burom. Hynrei shano kata ka dorbar shnong kaba shisha hapdeng jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta? Lada phi phai ïa ka bor kaba shisha jong ki dorbar shnong, ym don kumba long mynta. Katkum kata ka dorbar shnong kaba ngi tip, kaei kaba ka rai ka dorbar shnong? Hato ka dorbar shnong Khasi kum ka Mawpat, kum ka Mawlai, ka dorbar shnong jong ka Mawpat kan shah ïa u dkhar ban wan buhai shnong hangne? Kan ym shah. Hynrei kaei ka hukum jong ka Supreme Court mynta kane? Ka ong ba phi lah ban trei kumba ju trei, tang ba phim lah ban khang ïa u nong India ba un shong. Te haei kein ngin ïada ïa ka jaitbynriew? Namar kata ko ki paidbah, o ngi da sngewsih ba ki mih pynban ki nongpynsngewthuh bakla, ki briew kiba kam ba ki dei kiba nang kiba stad, kim tip kaei ka Sixth Schedule, kim tip kaei ka Article 371. Namar balei? Phi i ki dei ki juh ki briew kiba ngi donkam ïa ka 371. Ki dei ki juh ki briew namar ka jingbishni ïa ka Voice of the People Party ba u paidbah u la phai, o ba kine ki kwah pynduh District Council. Namar kata phi hap ban jied ïano phin shaniah. Phi hap ban jied ïano phin shaniah. O ka jingïaid lynti ka jong ngi kam dei kaba suk, wat la ngi don ka mynsiem kaba khuid ba ngin shakri ïa ka jaitbynriew. Wat la ngi don ka jingangnud, hynrei kam suk te ka lynti ba ngi ïaid. Ngi nang ïaid, ngi nang mut ba ngi hap ïakhun tang ba une u paidbah bapli, ban hikai ïa u paidbah ba un sngewthuh, ban pynkup bor ïa u paidbah, ban pynsngewthuh ïa u paidbah ïa kata ka jinglaitluid kaba u don ha kaban ïashim bynta ha ka synshar ka khadar, ban jied ïa kita ki nongmihkhmat. Hynrei pleng mynta ngi hap ïaleh thma sa bad kita ki nongïalam shnong. Bad haba nga kren mynta nga kwah ban kren shai ha khmat ka burom jong phi ki nongïalam shnong. Ka Voice of the People Party ka khlem ïeng pyrshah ïa ki dorbar shnong. Bad ngi khlem kren pyrshah ïa baroh ki nongïalam shnong. Hynrei ngim banse, ngi hap ban kren ïa kito kiba mut ban khanglad ïa ngi te ban pynlong meeting. Ngi hap ban kren, lada ngim kren ngin leh kumno? Ngin sangeh noh ka ïalap meeting. Ngi hap ban ïa thma bad kine ki nongthoh khubor. Ngi khlem beiñ ïa baroh ki nongthoh khubor, hynrei ngi long ki don ki khubor kiba ïalam bakla ïa u paidbah. Haba ngi kwah ban ai ka khubor kaba beit, ki pynkynriang ïa u paidbah u kulmar. O ka thma kaba jur ïa ngi ka Voice of the People Party. O ka ngi i ba ka don ka bor na sha lade. Bad ngin ym artatien ba ka dei ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP kaba kwah kumno ban khanglad noh ïa kane ka lyer kaba bieit ïa ka Voice of the People Party. Ban pynphai noh ïa une u paidbah uba bud bad uba shaniah ïa ka Voice of the People Party. Lada lah ban thied ngin thied ïa ki nongïalam shnong. Lada lah ban thied ïa ki nongthoh khubor ngin thied ïa ki. Ngi i kumba ka long kumta. O phi mut balei ngi bieit haduh katno ba ngin ym i ba ki don ki nongïalam shnong kiba don ha syndah syndah jong kiwei ki seng saiñ pyrthei. Ngim bishni ka hok ka jong ki. Tang ba wat pyndonkam bakla ïa ka bor kum u rangbah shnong ban khanglad pat ïa kiwei. Kata ka dei ka politics kaba khuid kaba ngi kwah. Namar kane ka dei ka democracy. Ngi ïalap te ki paidbah, hynrei ka shong ïa ki paidbah, ki pdiang ne em kata ka jingïalap ka jong ngi. Haba kut te u paidbah u ban rai, u paidbah u ban jied. Bad kumba ka long mynta ka don ka jingpyrshang kaba shyrkhei na ka NPP khamtam, namar ka NPP ka la ithuh shai. Lada ka Voice of the People Party ka ïoh ban kurup ïa u lakam hapoh District Council, la KHADC, JHADC, u paidbah Garo la phai sha ngi mynta. Un tang shu phai u paidbah Garo mynta, ka la sngewthuh la slot ka NPP ïa ka election ban wan. Kin ïakhun doiap namar kata. Bad ym don ba lah ban len ïa kane ka jingshisha. Namar kata ngam tip sa kaei kaban mih lashai. Ngam tip kaei kaban mih la shisngi. Kaei kaban mih ïa kane ka taïew shuwa ban kut ka election pyrshah ïa ngi. Hynrei ngi ïohi beit ha u paidbah la u shaniah ne em. O nga ïoh mynsiem haba nga peit. Bad kum u bangeit nga sngewtynnat ban pule ka Baibl. Nga ïohi ka jingïaid lynti ka jong ki khun Israel. Nga sngewsynei ïa u Moses uba la kyntait ïa ka jingkhot ka jong U Blei, uba la hap ban phet noh na ka ïing syiem namar ba u la pynpaw ïa ka jingïeit ka jong u ïa ka jaitbynriew. Uba la heh, la san, la bsa ïa u ba dei ban shimti ïa ka khet syiem. Hynrei namar ba la pyntip ha u ba um dei u Egypt, u dei u khun Israel. Na kata ka hukum kaba u Pharaoh u la hukum ba dei ban pynïap noh namar ba ki la bun paid palat kine ki Israel. Ïoh ki synshar, ïoh ki jop. La ai ka hukum ba dei ban pynïap noh ïa ki khun shynrang kiba la kha na ki kynthei Hebru. Ngi tip baroh kaei kaba jia ïa Moses, la pynheh pynsan. Hynrei haba u mih shabar ban peit ban jngoh, u lap ba don uta u nong Egypt uba shoh beiñ ïa u para jong u. Um lah shah haba u i ba u para Hebru shah shoh. U la peit sha ka diang lamon um i briew, u pynïap ïa uta u Egypt. Lashai u leit biang ban jngoh. U i kine ki para Hebru ki shrut. U to sih kumne, long wa ki long shipara. Mano ba pynlong nongsynshar ma me? Me mut ban pynïap ïa nga? La kyntait ïa u Moses da ki Hebru, da ki khun Israel hap ban phet noh. Hynrei U Blei u la leit ban wanrah pat ïa u hadien 40 snem ban pyllait lut ïa ki khun Israel. Kaei kaba jia, u la ïaid. U la shah shitom shibun na ka bynta ka jaitbynriew Israel. Hynrei haba kut um lah ban poi sha kata ka ri kaba U Blei u la kular ïa u. Namar balei? Kum u briew u la kum leh pop namar ka jingpynbitar jong kita ki paidbah Israel kiba dap tang da ka jingkhñium, kiba dap tang da ka jingbymhun. Bad kaei kaba la jia haba u la phah syntiat ïa ka ri Kanaan? La don kiba wanrah khubor sniew. Tang arngut na pdeng kiba phah syntiat kiba ong ba ka long ka ri kaba seisoh. Namar u la ai hukum khie leit ban jngoh ïa ka ri Kanaan, la ka long kaba seisoh ne em? Kumno ki long ki nongshong shnong, ki long kiba khlaiñ ne kiba tlot, ki shong ha ki ïing jaiñ ne ha ki kut kiba skhem, la ai jinghikai thik pa thik ban leit ban syntiat ïa kata ka ri. Don na pdeng ki nongwan ai khubor kiba ong em long. ban tur sha ka. La pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, u paidbah u ong balei phi kwah ban leit sha kata ka ri, balei ngim hon hangne. Ki la byrngem wat ban pynïap ïa kita, ïa u Joshua bad ïa u Kaleb kiba wan ai ka khubor kaba bha. Oh, haba nga pyrkhat ïa ka jingïaid lynti nga sngew ïa kine ki paralok. Nga ong te ïa trei kane mo hynrei lada u paidbah u ngat ha kine ki jingpynsngewthuh bakla jong kiwei pat, kan poi ka por u paidbah un byrngem wat ban pynïap ïa ngi kiba thmu ban leh kaba bha. Namar kata ko ki paidbah, aïu ngin ong? Hynrei tang kawei kaba ngi pynhun ïalade, lada U Blei u ibit, lada U Blei hi u la buh beit ba ka Voice of the People Party kan synshar ïa ka jylla Meghalaya kawei ka sngi, ym don mano mano ba lah ban khang. Kata ka dei ka jingkyrmen kaba ngi don. Kata ka dei ka jingngeit kaba ngi don. Namar ngim don ka jingpyrkhat ban myntoi ïalade. Namar kata ko ki paidbah, wat nym shah ïalam bakla ha ki khubor kiba pyrshang ban ïalam bakla. Ïoh ka long kumba ki khun Israel, kita kiba khñium bad kiba tim bad kiba byrngem ban pynmih bujli noh da uwei pat ha ka jaka u Moses, kawei ruh ka mynsiem kam shym ïoh ban leit sha kata ka ri jong ka jingkular. Ngan ong ïa phi, lada ym dei mynta ha ka kynti kaba ngi ngi mih ban pyllait ïa ka jaitbynriew na ka jingduk, na ka bamsap, na ka jingleh shiliang khmat, na ka jingleh bor, bad ban tei pat sa shisien ïa ka jaitbynriew, kan ym don shuh da kawei pat ka pateng kaban mih kaban pyllait ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata ngi donkam ban ïeng skhem, wat pynsngap sha ka diang, wat pynsngap sha ka mon. Kumba don kiba ong mynta, ka Voice of the People Party ki la pynïasyriem ïa ka MP election bad ka quarter final. O, ka Voice of the People Party ka la jop ïa ka quarter final. Bad ki ong ba kane ka MDC ka long kum ka semi final. Lada ka Voice of the People Party ka jop ïa kane ka semi final, khlem pep kan jop ïa ka final kaba mut ka MLA election. Ka long ka jingpynïasyriem, ka long ka jingpynwandur kaba shongnia. Ngi la jop ïa ka quarter final, ngi donkam ban jop ïa kane ka semi final kaba dei ka MDC election. Hynrei lada ngim jop pat ïa ka final, ngin ym lah ban rai ka kop. Kam don jingmut ban jop ïa ka semi final, kam don jingmut hi ruh ban jop ïa ka quarter final. Ngi la jop ïa ka quarter final, ngi dei ban jop ïa ka semi final. Bad ngi dei ban jop ruh ïa ka final, khnang ba ngin lah ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar, bad hangta ka jingkyrmen kan sdang na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. O, ngi hap ban long ki paidbah kiba stad. Ngi pyrshang kaba lah ban hikai lut ïa u paidbah ba u long u paidbah uba stad. Khlem da sheptieng ba u paidbah u lah ban bishar ïa ngi hadien ba u la stad. Ngim sheptieng. Namar ngim don ei kaba sniew hapoh ka dohnud ka jong ngi. Ngi kwah kein ba u paidbah un bishar ïa ngi ruh haba u la ai ka lad. Ngi haba ngi leit mynta kylleng kylleng, ngi i ba une u paidbah uba jied ïa ngi ha kane ka MP election. Mo, kumba nga leit kylleng kylleng nga ju pynkynmaw ba ha kane ka MP election na ki 36 tylli ki constituency kiba hap hapoh ka Shillong parliamentary seat, ngi la jop haduh 32 tylli. Bad ka shnong Mawpat ka la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ 3000 tam, ngam tip thik katno tang 3000 tam ka shnong Mawpat. Bad ngan ong ïa phi, nga kwah ban pynïasyriem ïa ka shnong Mawpat kum ka shnong Mawlai na ka bynta ka jaitbynriew. Ka Mawlai ka long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Ka Mawpat ka long ka jingshngaiñ ïa kane ka dong ka thaiñ kaba don shane. Wat nym bakla ïa kata ka jingpyrkhat. Wat ai lad ba ka rukom pyrkhat khim mynsiem kan rung hapdeng jong phi. Ai ba phin long kiba kylluid mynsiem ïa la ka jong ka jaitbynriew. Bad ai ba phin tip ba ka shnong Mawpat ka long ka jingshngaiñ ïa kine ki shnong kiba marjan, kumba ka Mawlai ka long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Nga tharai phi la sngewthuh tang kata. Te namar kata ngi donkam ban sngewthuh, ko ki paidbah. Ngi donkam ban sngewthuh ba kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, ka jingpynshai ka jong ngi, ka jingpynsngewthuh ka jong ngi ïa ki paidbah kam hap ban ïaid, ngin hap ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Te haba ngi peit ïa ki paidbah ha kane ka MP election, ngim bakla kum ki nongïalam ban ïohi ba une u paidbah uba jied ïa ka Voice of the People Party ha kane ka MP election, um shym la jied tang na ka bynta ka MP election, u la jied lypa haduh 20 para. Kata ka dei kaba ngi i. U paidbah uba jied ïa ka Voice of the People Party ha kane ka MP election, um shym la jied ïa ngi tang na ka bynta ka MP, hynrei u la jied lypa haduh 20 para. Bad nga ngeit kata ka long ha Mawpat ruh. Ba ki paidbah ki la jied lypa, balei phi la ong ki nong Mawpat, balei ki Bah Ardent ong tang haduh 28? Balei ong haduh 38 ne 38? Namar u paidbah un peit kein aïu ka VPP kan leh haba la ai lad ïa ka ba kan synshar naduh 28. Mut naduh 28 u paidbah un sdang ban bishar. Mynta ngi la ïoh 55 tam na ka 100 ki nongthep vote. Ki la jied ïa ka Voice of the People Party. Bad kumba ka long mynta haba nga leit kylleng kylleng ngan ym bakla ban ong. Bad ka thong kaba ngi buh ba ngin ïoh ha ka MDC election kan ym duna ïa ka 70 na ka 100 kiba thep vote kiban jied ïa ka Voice of the People Party. Bad nga kwah ruh ban ong wat nym sngewthuh bakla pat. Ïoh ïoh te i Ardent Masenjok MP la wan kop shisha mo pat. Kam dei kata. Ka jingshisha ka long haba nga leit kylleng kylleng ha kane ka MP election nga leit kynduh shibun bah ki briew. Kiba ong Bah Ardent, ngi dei ki nongkyrshan Congress kiba khlaiñ bha. Ngim pat ju ïeh ïa ka Congress. Haduh kane ka MP election wat sngew ei ngi dang kwah ban phah beit da ka Congress sha Delhi. Hynrei naduh MDC, MLA ngi la rai ba ngin ïa trei lang noh ba ngin kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Dei kata kaba pynlong ïa ngi ba ngin buh thong ba ngin ïoh 70 na ka 100. Kata ka vote ka jong ngi kan ym neh tang 55 tam na ka 100. Ym dei tang kata. Ki nongkyrshan seng Riewlum kiba ïeit ïa ki seng Riewlum naduh ka mynsiem, kiba sngewthuh ba dei tang ka seng Riewlum kaba lah ban pyllait ïa kane ka, pynïada ïa kane ka jaitbynriew jong ngi, ban pynskhem ïa kata ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap, ban pynneh ïa kata ka jinglong kyrpang. Kita ruh ki ong Bah Ardent mynta te ngi la ïohi phi ïa ka dur ka dar kaba shisha jong kine ki seng Riewlum. Ani ha ka por election ki wan beiñ ïa ka Congress ha khmat jong ngi. Ki wan beiñ ïa ka NPP ha khmat jong ngi. Ki wan beiñ ïa ka seng BJP ha khmat jong ngi paidbah. Ynda la dep ka election pat, lada synshar ka Congress ruh ki leit ïasnoh lang. Lada synshar ka NPP ruh ki leit ïasnoh lang. Ynda la wan biang election, beiñ biang ïa ka Congress, beiñ biang ïa ka NPP, beiñ biang ïa ka BJP. Kat haduh ba ka la pynlong ïa ki nongïalam jong ka NPP ba kim sngew lah shah shuh, ki la bitar lep, kim lah kun shuh. Kaei kaba u Deputy Chief Minister la pynpaw ha ki rynsan, mo paidbah, sa leh baroh 5 snem ïa don lang ha ka sorkar, ïa trei lang, da la mynta por election pynkitpat beit tang ïa ngi, ap da dep election dang ngim pat pynshong tnum bos. Ym dei ba kren ma nga kata. Kam dei ba kren ka VPP. La kren ki nongïalam jong ka NPP kiba la bitar ïa ki seng Riewlum kiba ïatrei lang bad ki. Kita ki seng Riewlum ha ka jaka ba kin kyndit bynriew, ha ka jaka ba kin kylla kaba mut, ha ka jaka ba kin sngewrem, mo kren sarong pynban. O la tnum bos kan kham pyngngad. Dei namar kata ka daw la sngew jem daw. Sngew pohdor ki nongkyrshan kiba shisha ka Bah Ardent. Mynta ngi la rai ba ngi la i ba dei tang ka Voice of the People Party, ka seng trai ri, ka seng Riewlum kaba paka, kaba don ïa ki nongrim kiba skhem bad kaba ki nongïalam jong ka ki ïeng skhem ha ka nongrim. Mano ba wanrah ïa ka burom sa shisien? Ka la don ka jingpyrshang. Kam dei ka jingjaryngkat, nga ong ïa phi. Ka BJP ka la phah ïa ki lat jong ka jylla sha jylla Meghalaya, ka la phah ïa u lat u bym nang kren phareng. A non-English speaking governor. Balei ki phah? Namar ba ka thong jong ka BJP, ka RSS ka long ban pynlong ïa ka ri India kawei ka ri, kawei ka niam, kawei ka ktien, kawei ka culture, kawei, mo, ka jingngeit. Ngam pynrem ïa ka seng BJP. Haba ka la buh ïa kata ka thong, mo, lyngba ka RSS te ka ïoh lad ban synshar, ka leh kumba ka leh mynta. Te wat shane ruh ka phah. Katba ka VPP kam pat mih pyrthei, jia ïa u haba kren Hindi u lat hapoh House, hapoh Assembly. Ym don nongïeng pyrshah. Da ka jingrung jong ka Voice of the People Party hapoh Assembly, ngi la ïeng, ngi ong em, kane kam dei ka jylla kren Hindi. Ngi ïeng pdiang, ngi pyrshah. Ba kata ka la wanrah ka burom ïa ka jaitbynriew. Kiwei ki jylla ki la sdang ban ong pleng, dang don ki nongïalam ha kata ka jylla kiba dei ki trai muluk ki trai jaka kiba ïeng ban pyrshah. O, la sdang ban ïalap khana ïa ka jingpyrshah ka jing. Namar ym pat ju don na ka ri India ba nud ban kren markhmat ïa u lat ban ong nga pynrem ïa me ba me kren Hindi. Ki dei tang ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hato kata kam dei ka burom jong ka jaitbynriew? Nangta ngi la ïakhih namar ka reservation policy kumba ngi la kren. Kiwei ki party ki kular ka por election, ba la dep election ba ki ym long ban kren namar kan sa wanrah ka jingïathuh, ka jingïapher, ka jingsngewpher jaitbynriew. Ngi la rai, ngi la rai, ngi la leit sha paidbah, ngi la kular, ngi ong ngi hap ban kren. Ngi pyrshang ban kren hapoh Assembly, ym ai lad, ngi mih shabar, ngi ïakhih, nga hap ban shah thngan naduh 9 sngi tam. Ban pynkohnguh ïa ka sorkar, bad na ka bynta kito kiba kylli shano ka VPP mynta ka sngap jar jar ïa ka reservation policy. Ïoh phim pat kyndit bynriew ha ka jingthiah jong phi. Ngi kwah ban ïathuh ba ka sorkar ka la dep thaw ïa ka expert committee, bad ba kane ka expert committee mynta ka la pynkhreh ban ai ka report sha ka sorkar. Ngi ap kein kaei kata ka report. Namar ngi la kren shai ba ka jingpynbeit thymmai biang ka dei ban long katkum ka jingbun paid. Ym lah ban bhah mar kajuh pyrshang jong ngi. College sha Garo Hills, nga ong kumta. Ngi khlem ïa peit. Mynta ko ki paidbah, ka dei kata kaba pynlong ïa ka jaitbynriew ba kan phai khmat mynta sha ka Voice of the People Party. Ka dei kata kaba pynlong ïa ki paidbah ba kin skhem, peit sha Jaintia Hills. Kumno ki ong? O phi politics ïa kum kata, khlem kiad, khlem pisa, khlem ai bam ai dih, phi ka politics ïa kata kam treikam shane. Hynrei dep ka MP election ngi jop baroh hynñiew tylli ki constituency. Bad mynta sha Jaintia kito ki MDC ba don ka bor ki ong, la trei ka jinghikai para. Dong ha kano rukom. Te mutdur shi baroh shi katta. Shuwa Christmas, shuwa New Year. Da la jan ka election ne phi nga lut 20 30 lak, une u wan pan bai Christmas bai New Year. Mynta shi lak duna ruh ngan pat lut. Ym don shuh u wan pan bai Christmas bai New Year. Kata ka dei ka jingjop jong ka Voice of the People Party. Ngi dang ïaid dang ai snem, ngi la lah ban pynrai ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. O lada ym don ban pynthut ne phi shu ïoh trei suk lei te. Khuid plan ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah. La lah pynkhuid la leit bret da ka jingmut jingpyrkhat kaba bakla. La lah pynkhuid la leit pynsngewthuh bakla. Phi tip leit sha ki jaka kiba bun kiba dang pat long Khristan, kiba dang don ha ka seng, kiba dang don ha ka niam tynrai. Phim tip ïa u VPP, to dei u seng saiñ pyrthei jong ki Khristan. Ong kumta seh. La tieng sha kiba pat long Khristan. Da leit pat sha ba bun Katholik, o kito ki VPP kiba shun Katholik. La don da ba ïathuh ïa nga mynnin nga leit jingïaid ong don ki ngi lukni ong ngam tnat to VPP no brei. U shun ki Katholik. Leit sha ba bun Presbyterian, o ki nongïalam VPP ki bym sngewtynnat ïa ka ba long Presbyterian. Ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kim peit ïa phi u paidbah ïa ka jaitbynriew ha kano ka balang phi don. Phi la long ne pat long Khristan. Ngi peit ïa phi kum ki para doh para sma. Ka mut ba ki nongïalam VPP lada ki ïaid ha lynti lada lap u briew ba mynsaw kin ong phi la long Khristan. Phi don ha balang aïu? Em, ngim don por ban kylli kumta, joit ngin rah, ngin thep ha kali ngin rah sha hospital. Namar u dei u doh u snam la jong. Kita ki dei ki jingpyrshang. Hynrei nga nud ban ong ba ym pat don ka party kaban burom ïa ki jait jingngeit kumba ngi burom ma ngi ka Voice of the People Party. Ha ka Voice of the People Party u bym pat long Khristan ruh u ïoh tiket. Uba don ha ka Katholik ruh u ïoh tiket, uba don ha balang Presbyterian ruh u ïoh tiket, uba don ha balang Unitarian ruh u ïoh tiket, bad ki balang kiba rit ruh u ïoh tiket, ngi don lut hapoh ka Voice of the People Party namar ngi long kum kawei ka jaitbynriew. Ïa ka jingïadei u briew bad U Blei ngi ïeit ha u briew shimet ban sngewthuh. Ym don briew ba lah ban bishar ïa u briew. Ha kaba ïadei bad kata ka jingïadei bad U Blei. Ha ka akhir ka sngi bad kaba kut jong ka jingim ka jong ngi, ngin hap ban ïeng ha ka khet bishar katkum ki jingleh ka jong ngi. Ym don riewspah, ym don ba duk, ym don ba rit, ym don ba khraw, ngin hap ban ai jingkheiñ ïa ka jingleh. Ïa kata ngi ïeit ha ka por jong uta u nongthaw ba lah ban, uba dei hok ban shim ïa ka jingbishar. Hynrei tang kawei ngi kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan phai sha U Blei. Kumba ka long kata ka thymmei jong ka jaitbynriew ba ka phai sha U Blei ban pynrit, ban pyndem, ban wad ïa ka khmat jong U Blei. Ba ki nongsynshar jong ngi ruh ki leh kumta, ngi kwah sa shisien pat ban ïohi ïa kata. Ngim kwah ba ka jaitbynriew kan ïaleh pyrshah ïa U Blei. O ngi tieng, ngi sngewthuh ngim lah ban ïeng lada ngi sngew ba ngi khlaiñ na lade. Em, ngim lah. Ngin ym lehraiñ ban pyrta ïa ka jaitbynriew mo, to ngin phai sha U Blei, to ngin pyndem ïa U Blei, to ngin ïehnoh ïa kita ki rukom pyrkhat shimet ki jong ngi, ïa lade shimet, hynrei ngin phai sha U Blei kumno ba ka jaitbynriew jong ngi kan ïoh pat sa shisien ïa ka jingkhiah na kane ka jinglong kaba long mynta. Ngi mih sha kane ka kam ym dei namar ba ngi kwah jingmyntoi shimet ko ki paidbah. Nga sngewthuh ba marwei ngim lah ban thaw aiñ hapoh District Council. Marwei ngim lah ban thaw aiñ hapoh Assembly. Kaba duna eh ngi donkam 16 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin leit hapoh District Council ban thaw ïa ki aiñ na bynta jong ngi. Kaba duna eh ngi donkam 31 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin don ha Assembly ban thaw ïa ki aiñ na bynta jong ngi ko ki paidbah. O, ha kine ki sngi phi ïohsngew phi ki independent candidate. O, ki mih ki kyrtong shimet. Don ne kiba phet noh na ka seng UDP. Don kiba phet noh na ka seng NPP. Da kylli u paidbah, balei phim ïaleh shuh seh na ka UDP? Balei phim ïaleh shuh seh na NPP? Ki ong, u, ka party ka dei tang ka uniform. Haba nga peit ïa ki nga kynmaw ïa utu u myrsiang sha dang tnong. To syiar baroh ka shnong, baroh kawei ka shnong. Da la bitar nongshong shnong la ap ktem ap kdong ïa lap ïa mait ni ti tdong. Da la shah mait ni tdong ti myrsiang la jah jlang khlem mih pyrthei shuh. Da la jem tdong ini la mih pyrthei biang. Ynda ki para myrsiang ki la ïohi ki ong ko siang phi jah shuh bro shi kata ngim ju ïohi shuh. Ong nangta balei tu tdong da phi kumtu. I khlem ïathuh hok re ba dei ba la tuh syiar palat. Ïa ong em la kumne kein kham kylluid met. Sngew kumba dang hi to tdong la jong. Te ma la trei ka tuh syiar. Kajuh kine ki independent candidate. Balei ki leh independent kim ïathuh ïa ka daw. Kim ong nong phi leh NPP UDP ta te duh security man. Kham shngaiñ ba i leh independent. Kim ong kumta. Em ka party ka dei tang uniform. Em ko ki paidbah. Marwei phim lah. Lada marwei lah ban thaw pyrthei. Ngan ym treh ban rung ha ka UDP naduh ka sngi kaba nyngkong. Nga peit ban rung ha ka UDP namar nga i ba kane ka dei ka seng riewlum kaba heh paid tam bad ka dei kaba la rim. Ynda nga la rung nga la i lut. Nga hap ban mih noh. Uranium ha por ba i khih uranium, ki nongïalam UDP ki ong kumno? O leh aïu da pdiang ïa ka pre-development project. Pre-mining development project. Pre-mining. Ka mut aïu shuwa ban tih, pynbiang surok, pynbiang kane katai. Ïoh kane ka surok, tang ba la dep ïoh ka surok te la sdang sa ka tih. Nga ong kumno phin pdiang ïa ka pre-mining project bad phin ong ba phin pyrshah ïa ka mining, kata ka long khlem jingmut mo. Ym lah ban pynbeit. Ai sa tynge. Bad shibun kiei kiei. Nga la ïeng pyrshah ba ki la thung chairman palat. Ha katu ka por ba nga ïeng pyrshah wat ïa u driver ambulance nga mithuh jong u MLA ruh la thung chairman. Tang ban pynsngewbha ïa kita kiba kyrshan ïa ka sorkar. Nga rung HSPDP kaei kaba jia phi ïa tip. Ha ka jingshisha nga mut ka 2018 ka dei kaba kut ïa ka jingim ka jong nga ha kane ka saiñ pyrthei. Hynrei ngam tip ba kane ka saiñ dur ka jong U Blei. Ba U Blei un sei pat ïa kane ka party. Kaba nga da sngewnguh ïa U Blei, hangne ki don i Doctor Kara, Doctor Ricky Syngkon kiba la ai, kiba la len ïa lade, kiba aiti ka por ïa lade ban ïoh kam chairman, hynrei ban noh ïa u synñiang, u pynhei ban khlieh pat ïa ka jaka. Sa katno pat ngin ïoh ïa kaba kum kane ka lad ko ki paidbah. Namar kata ka daw ngi sngewthuh ba marwei ngim lah ban thaw pyrthei. Te kaei kaba ngi donkam, u paidbah u dei ban sngewthuh kein ba ka donkam ïa ka party ba ngin phai khmat, ka party kaba kumno. Ka jingleh mynta ka long tang hapdeng ar kynhun. Kawei ka kynhun ba la mihkhmat da ka Voice of the People Party. Bad kawei pat ka kynhun ba la mihkhmat da ki seng saiñ pyrthei baroh kiba don ha kane ka jylla, kynthup ïa ki independent. Ngi leit sha u paidbah, ngi ong paidbah dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba lah ban loit ban law ïa une u sohkyrdot uba teh, uba sngit ïa ka jaitbynriew. U sohkyrdot jong ka jingduk, jong ka bamsap, jong ka jingleh shiliang khmat, jong ka jingleh donbor. Kiwei ki ong leit lah shano phi ban pynkhuid ïa ka politics. Na kata ka daw ka shong ki paidbah ïano kin jied na pdeng kita ki ar ki kynhun kiba mih. Ngi ngin ïeng skhem namar ngi tip ba dei tang kata. Kam don da kawei pat ka lynti. Kino kino ki ri kiba kiew, lada ngi ngi wad ïa ki, ka dei namar ba ka don ka synshar ka khadar kaba khuid, ka synshar ka khadar kaba beit. Hynrei kumba ka long mynta, ko ki paidbah, ngi i ka don ka jingma kaba khraw. Namar kata nga ngeit skhem ba ki paidbah kiba la phai sha ka Voice of the People Party kin da ïeng skhem. Hato phim peit ïa kine ki khyllung kiba dang rit kibym pat tip ei ei ruh em kumno ka mih na ka shyntur ka jong ki ba kin ong ha u prah, ha u pah wat kibym pat lait. Nga leit ïa kine ki sngi nga rung ha ki ïing jong ki briew ki wan mareh ka jingïeit ki khyllung ïa nga. Mynshuwa ki khyllung ki tieng bha ïa nga namar nga dei uba kham dom. Mynta ba kynrup lut ki khyllung nga lyngngoh. Da la piam la doh. Phi dei Mama Ardent? Hooid, nga ruh kyrshan pa te. Hato ki kmie ki kpa ngin eh dohnud haduh katno ba ngin pyrkhat ïa lade shimet ban klet noh ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Kine ki i ba ha ngi ka don ka lawei nangta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Sa shisien pat ka Voice of the People Party ka kwah ban khot ïa ka jaitbynriew sha ka jingïatylli. Ka kwah ban khot ïa ka jaitbynriew ba ngin sngewthuh ba kane ka dei ka pali, ka dei ka por ba kata ka jingkylla. Ngi kwah ban pynskhem ïa kaei kaba kita ki nongïalam jong ki la sdang ban pynneh ïa kata ka jinglong kyrpang kiba la khun ban pynïoh ha ngi ïa ka Sixth Schedule. Ngi kwah ban pynskhem ïa kaei kaba kita ki nongïalam kiba la pynïoh ha ngi ïa kane ka state kaba pura lane ka jylla kaba pura. Ngi kwah ban pynskhem bad ban da pynjanai bad ban aiti ha ki longdien ïa ka lawei kaba shngaiñ ka ri kaba riewspah, ka ri kaba khlaiñ. Ka jaitbynriew kaba ïatylli, ka jaitbynriew kaba khlaiñ, ka ri kaba riewspah bad ka ri kaba shngaiñ. Kumba ka long mynta phi i ka long kumno. Ngim donkam ban ïakren bun ïa ki jingeh. Ka jylla Meghalaya kumba long kaba la dei ban long ka jylla kaba riewspah. U Blei u la kyrkhu, hynrei ngi long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Katba u Chief Minister pat u la kylla long uwei na ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India, uba la rung ha ka thup jong ki 10 ngut ki Chief Minister kiba riewspah tam. Hato ym long ban kren ïa ki? Hato ym long ban kren ïa kata ka jingshisha? Lada kata ka jingkren ka jong ngi ka long kaba ym dei, file FIR ïa ngi. Mo? Ba don ka aiñ. Hynrei mynta phi i kumno? O baroh baroh pyrshah tang ïa ka Voice of the People Party. Kaba lyngngoh ba wat ka party Congress ruh kaba kham kren ïa mynta ki ïa kyrwit ïa ka Voice of the People Party. Kaei ka politics ka jong ki? Ka politics jong ka jingpynsngew, pynïapher dong, pynïapher thaiñ, pynïapher kynhun balang. O candidate jong ka UDP napoh Mylliem constituency u ong ba ka kyrtong jong ka VPP ka dei ka nongwei. Ka sah ha Lawsohtun, u sah ha Lummawbah, nongwei. 1 kilometer ngi jngai ngi pynlong nongwei. Ïa u khlad jait pat ba na shapoh trai jong ka ri India ngi ong mama. Mynta lei don ba la kham ai kyrdan u pa, syndon u pa la tu. Ka Voice of the People Party kan ym pynkhim jingmut. O, u dei u strong pillar, Kharjana u dei u nongwei, namar u dei ba sah sha Lumdiengjri. Kum kata ka rukom pyrkhat ngin hikai ïa ngi ka jaitbynriew. Kaba kiwei pat kiba wan nangno nangno ki buhai shnong, ki shong shnong, ki knieh wat ïa ka bor synshar ym don nongang. Namar kata ruh ka shong hi, la ngi kwah ne ban pynneh ban pynsah ïa kane ka jaitbynriew kaba dang sah mynsiem haduh mynta. Kitai ki nongïalam ki la ïaleh. Ka mih sa kawei ka kynhun nongïalam ki la pyrshang. Ka shong ha ngi mynta ba ngi jied, la ngi kwah ne ban pynneh ban pynsah mynsiem ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi don tang khyndiat eh ko ki paidbah ba ïeit. Lada ngim long kiba phikir, lada ngim ïeit ïa ka jaitbynriew naduh ka dohnud ban ïada ïa ka jaitbynriew ban wad kumno ba ngin ïasyllok kum shipara da ka jingïeit ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. Ngan ong ïa phi, ym don lynti kumwei pat. Ym don seng lehnoh ba lah ban pyllait ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ka dei tang ka jingstad jong ngi paidbah. U don ba ong ïa nga, ei, nga i phi la shah byrngem situ HLC. Mo nga. Byrngem balei ngi? Ki la ka jong ka jingsngewthuh, ngi la ka jong ka jingsngewthuh. Ka shong ha u paidbah u wanrah. Ngi sngewthuh ka shai ka nongrim jong ngi ba ïa mynta ngi khlem ïakhih ban lait na ka ri India. Kam pat poi kata ka khep ba ngin lait noh na ka ri India. Wat tang hapoh ri India kan hap ïaksaid ban long ka jylla kaba khlaiñ. O, ngim pat ïaphohsniew ïa mynta hi. Namar ba hadien ba ngi la, ki nongïalam jong ngi ki la rai ban pynïasoh bad ka ri India, kaba kongsan eh ngim pat ban pynkhlaiñ shuwa ïa lade kum ka jylla. O, ka lah ban poi hadien habud lehse ïa kata ruh ngim ong eh ba kan ym jia, ka shong ha ki spah snem ki ban wan. Lada kata ka jaitbynriew, lada ka poi ka por ba ka ri India ka pharia, ka pait ka pra, ka lah ban long kata ka jingkhmih lynti jong ngi. Hynrei ïa mynta ba ngin ïeng pyrshah ïa ka ri India, nga sngew ngim pat kwah tang ban ïakren ruh. Namar kata nga sngew ban burom ïa kata ka jingpyrkhat jong ki ba ki kwah. Hynrei ki hap ban sngewthuh ruh ngi don la ka jong ka jingpyrkhat. U paidbah mynta un phai khmat. Ba lada dei ngi ba ngin pyrkhat da kiwei pat ki aiñ, da kiwei ki jingkren, ngin hap ban ïakren ha kawei ka rukom. Namar ka ri India hi mynta kan ym treh ban ïakren lada ngi kwah ban ïakren ïa kaei kaei kaba long shabar na ka constitution jong ka ri India. Te namar kata ngi hap ban sngewthuh ïa ka jingïaid lynti. Kaba donkam shuwa mynta ka long to ngin pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. To ngin pynkhlaiñ ïa ki longïing longsem. To ngin pynkhlaiñ ïa ki shnong ki thaw ba kita ki bor shnong ki da don sha kata ka bor kaba shisha. Ko ki paidbah, kata ka dei ka thong jong ka Voice of the People Party. Namar kata nga ngeit ba ki nongshong shnong ha ka shnong Mawpat, kynmaw ïa kane kawei. Phi don ïa ka bynta kaba khraw bad phi hap ban sngewthuh ba phi long ka shnong Mawlai na ka bynta kine ki shnong kiba don marjan. Ai ba ka mynsiem ïeit ri, hangne nga tip phi dang ïa bun shi ïing shi sem. Mo, ka jingïalong shnong long thaw nga tip bha. Namar kata ai ba kane ka jinglong shiliang shisem jong phi kan neh kan skhem. Wat ai lad ba ka jingkwah spah pyrthei, kwah kangar spah kan pynïakhlad noh wat ka jingïadei shiliang shisem, namar ngi i ba ka long kumta ha ka jaitbynriew ka jong ngi. O ka Voice of the People Party ka kwah ba ngin ïa kiew ryntih lang kum ka jaitbynriew, ngin ïa khlaiñ lang ka kamai ka kajih. Ngi kwah ban saiñdur thymmai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kane ka por kaba mynta ka jingangnud hi ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ka long ba ki paidbah kin ïa ïeng skhem. Kumba nga la ong ba ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election kam pat dei kaba kut, ka dei tang ka jingsdang. Bad ai ba kane ka MDC ka dei ka jingpynskhem ïa kaei kaba ngi la sdang ha kane ka MP election. Bad ruh ngin ïakhun kam slem shuh, ong ïa phi, sa tang katto katne snem ba ngin ïoh ban khrup ïa ka bor synshar. Lada u paidbah u ïeng skhem triang kumba nga long mynta, ngan ong ïa phi, yn ym don shuh da kawei pat ka bor. Mynne nga la kren hapoh Nongmynsong, nga ong ngim pynbor ïa phi ki paidbah ba phin shu shaniah tylli ïa ngi ïa mynta. Namar ngi sngewthuh phi la shah shet kum la rwai uto u samla mynta. O ngi la shah shet shukor la biang, te kumno mynta shu ngeit beit tang ïa ka VPP. Hynrei tang kawei, wat pat kyntait katba phim pat pyrshang. Kata ka dei ba ngi shu kwah ban pynsngew u paidbah. O nga la kren bria mynne hapoh Nongmynsong mo. Nga ong long kumba long ka tung rymbai. Lada ym don bynnud ban sdang nga thrang ngim tip ba kan bang. Haba la don bynnud ban sdang ngi pat shu ïa bam beit, at sngi doh sngi ang tak ani ka bam ja mo. Te hynrei mar shu plie ka song tung rymbai te phi hap ïa set khmut beit te. Bad haba rung ha ïing ruh mar shu sma tung rymbai, la pat tip ban thied tung rymbai sma ïa kumta. Nga tip ba dei ka tung rymbai, oh ka tung rymbai kaba sma ka dei kaba bang. Te nga ong wat pat kyntait ïa ka Voice of the People Party khlem pat ai lad. Te namar kata ka daw ki lah ban mih kino kino ki jingkynthoh lane kino kino ki jingjia kiba lah ban ïalam bakla kumba long kita ki nongleit sim thiah ïa ka ri Kanaan, kiba la wanrah ka khubor kaba sniew, kiba la byrngem wat ïa u Moses bad ïa u Joshua bad u Kaleb. Bad kaba long ka daw ba ym don kawei ruh kata ka pateng ba kan leit sha kata ka ri jong ka jingkular ba kan rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Kut jingmut, ngan ym phai shuh sha ka diang, ngan ym phai shuh sha ka mon. U lah ban mih mano mano ruh ba kren pyrshah na kano kano ka diang ruh ïa ka Voice of the People. Em, ngim tip, ngim tip. Namar ngi i ba kita ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki don ïa kata ka nongrim kaba skhem. O, ki dei ban mad ïa ka jingeh kaba bun. Ki dei ban mad ïa ka jingeh lynti kaba eh. Hynrei ngi u paidbah ngin don ha syndah. Ba lada ma phi u paidbah phi don ha syndah, ngi ki nongïalam ngi ïoh mynsiem. Nga ngeit phi i kumno nga shah pher mo. Nga la kylla long u dieng shyndoh. Nga la kylla long u sohpdung tang namar ba nga kren ïa ka jingduk, ba nga kren pyrshah ïa ka bamsap, ba nga kwah ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ha ka jingïadei bad ka synshar ka khadar. La sei lut, la pher lut tang u Ardent. Hynrei ngam patiaw ei ei em lada u paidbah hi u don ha syndah jong u Bah Ardent. Kita ki jingkren kin ym lah ban pynduh mynsiem ei ei em. Hynrei lada u paidbah u ong u la kynriah, ngan hap ban seh noh, hynrei ïa ka mynsiem ngan ym pyndem wat naduh ka sngi ka jingïap ïa kata ka nongrim kaba nga ïeng, namar nga tip U Blei u i ka dohnud ka jong nga. Bad haba nga shong ban pyrkhat ïa ka jingïaid lynti ka jong nga, mynta nga la ïaid katno phew snem kum u samla, naduh ba nga dang samla haduh mynta. O, nga sngewthuh U Blei u la tyngkai ïa ka jingim ka jong nga. Ki don ki khep kiba ki paralok ki i ïa ki jingeh ki jingma kiba ngi kynduh ha ka jingim. Hynrei U Blei u la tyngkai haduh mynta. Namar kata ka daw ngan ym pynsyrwa bad ngan ym leh ïa kaei kaei kaban pynphai noh ïa kata ka jingpynïaid ka jong U Blei, ka jingpynjah ba ngan shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi don mynta ki nongïalam hapoh ka Voice of the People Party kiba don kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka jingmut. Bad ngi sei mynta ruh ïa kine ki katong kumba la kren i Bah Strong ban pynrung, ban pynsngewthuh ïa ki kumno ka dei ban long ban shakri ïa u paidbah. Ngi la jied ïa ka kam kaba eh ban shakri paidbah. Ngim mih shisien san snem tang ban shu leh mynleh. O, lada ngi kynthoh lehse ngi pynkynmaw, ngi leh i kumno ban rwai ku khynnah ban pynbieit shuwa ka election. O, kata ka la jia. Ngi mynta ki don ki briew ki ong tu candidate jong phi, phi tang kren briew ruh um i nang bha. Nga ong wat sngew ei, ngi sei ki briew kiba pat don nang bha kata, hynrei kine ki candidate jong ngi katba nang mih ki sngi kin sa nang, kin sa kham nang, kin sa kham nang katba nang ïaid ka por. Ngim lah ban sei lypa ïa ki candidate kiba la nang lypa ban pariah ban parai, o, da jan ka election ba ki rah kti kat shaba i ki briew ka ïit kaba ïong mynshuwa ki rah, da jan election ki pynhap ka ïit. Kren ki briew ki peit sha lyngkha ki rah kti. ïa ki briew sha lyngkha kim tip phai da ka khmat ne phai da ka tdong ruh. Namar ba ka dei ka por election. Ngim don ïa kiba kum kita ki briew kiba nang ban pynbeit. Ngim sei kiba kum kita ki kyrtong, ngi sei kiba dang lui lui, kiba dang fresh, kiba dang duna, kiba ngi dang donkam ban ong, kren, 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 paria. Nga ong da dei than ba paria briew, haduh kata ba ka por jan ri mynta nga la shlur. Ka don ka jinglong briew, mynta kren ki ong ngi pat ngi shu leh kren kam. I don i jingsngew teng teng i jingeh, hynrei ngin hikai, ngin ïalam, ngin. Na kata ngai peit ïa kita ki jinglong briew kiba duna ha ka paria parai, peit shuwa ïa ki kumno nangne shuwa. Phi ong te mynta to la kham nang kren briew. Kata ngi kaba ngi kwah. Ym dei nangne mynshuwa te wow. Phi pari te. Ba jop pat ka khmat ba. Ha? Ngim kwah ba kan long kumta. Shah ban ïa suki jai. Ha kata ka jingïaid lynti jong ngi. Mo, ba ngin poi ha kata ka jingjanai, ba ngin shakri paidbah da ka jingkyrshan lem, da ka jingai jingmut lem jong phi. Sngew ïa ngi kum ki para, kum ki hynmen kren, hato ngi duna pyni, ngim sngew mong, em, ngim sngew mong. Mo, ngin sngewtynnat haba phi pyni ngi ba ngin nang kham lah ban improve lane ban kham janai ha ka jingtreikam paidbah. Te kane ka por sa shisien ai khublei ïa phi ki paidbah kiba ïeit kiba wan sha kane ka jingïalang. Bad nga da ïoh mynsiem shisha haba nga rung sha ka shnong Mawpat, bad nga tip ba mynta kane ka shnong Mawpat ka la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Bad ngim don ka jingartatien ba ha kane ka election kaban wan, ka Voice of the People Party, kumba nga la ong, ngi la jop 32 na ki 36 tylli ki assembly constituency ha kane ka MP election. Lada kane ka MP election kan jin lada dei ka MLA election, ka Voice of the People Party kata ka la synshar marwei ïa ka jylla. Te ngi khmih lynti hi ba kan poi ka por ba u paidbah jong ka ri, kumba nga la ong mynta, u skhem triang. Kat shaba nga leit nga la ïoh ban rung, nga wan phi la i mynta la jan ar bnai, lai saw tylli ki meeting, san tylli ki meeting, nga la ïoh ban leit baroh kawei ka ri. Nga i ba ka jingkyrmen ka don. Namar kata kan don ka jingpyrshang. Wat ong ba kine kiba don mynta ha ka bor kin shu peit kai, em, kin pyrshang. Ngin leh kumno kumno, lah ne em ban pynpait ïa kane ka party, lah ne em ban sei pat ïa kiwei ki nia kumno. La sei ka tur um long, la pyrshang da ki nongthoh khubor um long, la pyrshang da ki nongïalam shnong. Mano ban poi pyrkhat ba wat ki nongïalam jong ka Mawlai Town Dorbar kin shim ïa ka tur sienjam kaba ngim poi pyrkhat. Mynshuwa ki nongïalam jong ka Mawlai Town Dorbar, ki rangbah shnong, ki dei kiba don ki seng saiñ pyrthei, ki dei kiba ïaleh election, hynrei kim ju leh pyntu ïa kiwei ki party ba wan na shnong jong ki. Ki da pynbiang, ki da ai, ki da bthah ïa ki seng samla ba men ïa peit dei la wan ki party kiwei shibit men ïa burom, men pynbiang ïa kiba donkam. Balei ki leh jia kumto? Mano ban ïa khmih lynti? Haba ngi kren mynta pat kin ong ba ngi kynthoh ïa kata ka Mawlai Town Dorbar, kam dei ba ngi kynthoh. Dei ba mih kiei kiei, ngi sngewsih ba kita kiei kiei ki jia. O, ngim tip sa kaei pat kaba kine kiba don ha ka bor kin leh. Hynrei ngi shu shaniah beit kumba ong ba u paidbah long katba long. Hapdeng ka jingartatien, hapdeng ka jingsngew ïuh, ne em long katba long to, ngin ïa pyrshang ïa ka Voice of the People Party. Tang ba tang kawei nga kwah ban ong, lada u paidbah u la ai lad ïa ngi ba ngin synshar, hadien 5 snem ngim donkam shuh ban wan ban kyrpad ïa u paidbah. U paidbah un i katno ba ngi pyrshang hapoh kita ki 5 snem ba ngin pyndep ïa kiei kiba ngi la kular ïa u paidbah. Ngim lah ban kular ba hapoh 5 snem ngin pynlah khongpong, em. Hynrei un i ka jingpyrshang ka jong. Kumba ki paidbah Delhi ki la ai lad ïa ka Aam Aadmi Party, ar term ba kan synshar. Kane ka party ka la leit sha u paidbah, ai lad ïa ngi, ngin wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba lait na ka bamsap. Bad shisha ar term ki la ai lad, mynta ki la pynkhreh ïa ka term kaba lai. Ki la khot sngewbha ïa ngi mo kum ka party. Haduh saw sien ka pynkynmaw ïa nga ba sngewbha wan sih wan ban peit ïa ka kam kaba ngi trei. Mynta kane ka tlang kaba la dep ngi la leit kum ki nongïalam jong ka party, ngi la leit ban ïa i shisha ïa u pdeng dei hangne ba ym shan BJP, ym shan Congress. Namar ka la leh kaei ba la kular, la peit ïa kita ki skul, ki public school ne ki skul sorkar, ki biang lut naduh ki classroom, ki smart class, ki laboratory, ki library, nangta ki don lut naduh shnong, ka tulop nonghikai 60,000 haduh ki lak tam. O, ka la long ka jingkyrkhu ïa ki longïing ki longsem kiba duk. Ka sting kata ka bai skul. Hynrei mynta hangne ka sorkar kam peit kumno la leh, kumno la shim kabu ïa ki briew kiba duk. Ka bai skul, ka bai kot, bai sla kiba duk ki hap ban sei 3000, 4000. Ka kot ba pule tang 3 snem, la shim snem hap thied na kawei. Kata ka dei kiba duk ki mad. Nangta ba ngi peit kita ki mohalla clinic, ki jaka sumar, man la ki 3 kilometer ki don kita ki mohalla clinic, ki don ki doktor naduh 8 baje haduh 2 baje, ki dawai ki la shim ki biang, ki test ki biang. Phi sngew kumne kumtai, sngew biang khlieh sngew suk, tang man la ka 3 kilometer rung la ïoh dawai, la ïoh jingïarap. Ki kwah aïu pat? O, ïa ngi pat ka sngew sbun ai bai dawai mo. Boycott. Nalor kata ruh haba ai da kwah ban ïalam da u nongthoh khubor ne nongring video. Mynta don shi candidate kiba ïaid kylleng kylleng u don nongring miet hadien. Khublei kti arngut la don nongring. Da i ba jaiñ ai ai khnang tu kti ba i ba nga khublei i ba jaiñ kti. Kata ka jingpyrshang ban pynthame ïa u paidbah, hynrei nga ngeit u paidbah u la ïohi lut, wat hikai ïa u paidbah, une u paidbah mynta u la dei u paidbah uba long enlightened, lane u paidbah uba la sngewthuh lyngba ka jingtrei shitom jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Te ïa kane ka por ka mynta, sa shisien to ngin ïaid ha kane ka lynti kaba ngin la jied naduh kane ka MP election bad haduh ba ngin ïoh ban wanrah ïa ka jingkylla. Te kum ka dak jong ka jingpynskhem, kum ka dak jong ka jingkut jingmut, ka jingpynthymmai, to ngin ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta eh daw ïa ka shap ka jong u Prah. Ngin ïa tur lang kham hangne hajan ryngkat kita kiba don shatei, ale lang kham hangne hajan ba ka sur kan long kaba sawa, ka sur kan sawa pat sa shisien nangne napoh shnong Mawpat. Ba une u kyrtong u jong un ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ na ki nongshong shnong jong ka shnong Mawpat. Bad ka lyer ka Mawpat kan beh sha kitei ki thaiñ Langkyrsing, kan beh sha kitei ki thaiñ kiba kynthup ïa kane ka constituency kaba une u kyrtong jong ngi u la ïeng ha kane ka kynti. Mynta ïa ban tur kham hangne khyndiat mynta hok. Ale lang shatei, kitei kiba don shatei ruh, lada ngi kwah ban ïashim bynta kam jngai nangto hangne, ba ngin ïa hiar lang shiphang, ngin ïa pyrta lang. Lane lada ka don jingeh ruh phi lah shu rah kti lang nangto ruh kam lei lei. Namar ha por ba ngin ïa pyrta to ngin ïa rah ruh ïa ki kti ki jong ngi. Kum ka dak ba ngin ïa pyrta naduh ka mynsiem, ïa pyrta naduh ka dohnud, ngi pynskhem shisha ba kane ka mih naduh ka dohnud jong nga, ba ngin ïa don bynta ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat bad ka jingleh bor. Ka synshar khadar bakhuid kan wan ha ka jylla. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta, ngin ïa pyrta jam ban pynsawa shisha sa shisien pat ïa ka shnong Mawpat. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. To, sa shisien pat, pynpaw shuh bakhraw ïa i President Rangbah jong ka VPP, ha kaba la ai shibun kiei kiei kiba jingpynsngew ka jong i, ka jingpynshai ka jong i, bad ka jong ka por nga lah ban ong ba u Bah Ardent u dei u khun dap shynrang jong ka Bri u Hynñiewtrep. Te khublei shibun lyngba ka jingkren ka jong i. Bad ha kajuh ka por ruh nga pynpaw shuh bakhraw ïa u Bah Strong Pillar, ba khamtam ïa phi iwei pa iwei ba ha kaba ngin ïa pyrshang ha ka 20 tarik bnai ba 2, 2025, ba phin thep ïa ka vote ka jong phi khlem pynsep ei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kane ka por nga pynpaw shuh bakhraw shuwa ban ai ka vote of thanks na i Bah Hame Diengdoh, nga pynpaw shuh bakhraw sa shisien ïa phi baroh iwei pa iwei ki nongïalam ba ha khmat eh jong VPP, nangta ki dkhot komiti jong ka shnong, bad kumjuh ïa phi baroh iwei pa iwei kiba la ïa pyllait la jong ka por ba kordor ka jong phi, wat hapdeng jong kane ka jingmih kaba khriat, bad kumjuh ïa i Bah Banshan Marbaniang ba ai lyngba ka jingrwai, khublei shibun. Bad ha kane ka por kaba mynta pat nga khot na i Bah Hame Diengdoh ban ai ka vote of thanks. Na ka liang jong ka Organizing Committee, kaba nyngkong eh, ngi ai khublei kyrpang ïa i President Rangbah ka jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ba la pyllait por khnang ha kane ka sngi ban wan ai ka jingpynshai sha ka shnong Mawpat. Ka jingai khublei ruh ka ïaid ïa ki member jong ka State Executive Committee, i Dr. Tarachan, i Bah Londoner Sohtun, i Bah Grospowell Ryntathiang, nangta de i Bah Marbud Dkhar, iba long President jong ka Youth Wing, i Nathaniel Mawrie, iba long General Secretary jong ka Youth Wing, bad i Kong Philita Syiem, iba long i President jong ka Women's Wing. Ka jingai khublei ka ïaid ruh sha ka Dorbar Shnong Mawpat, kaba la ai lad ïa ngi ban pynlong ïa kane ka meeting ha kane ka sngi, ïa i Assistant Rangbah Shnong, i Bah Khartongor, i la ïadon ba long u shongknor ha kane ka meeting. Ka jingai khublei kyrpang ka ïaid ïa sha phi ki nongshong shnong kiba la ïa mih ryntih ha kane ka sngi ban ai ka jingkyrshan ïa ka party, Bad kumjuh ruh ka jingai khublei ka long ïa kane ka MP election ba la dep, mynta ha kane ka jingkyrshan ka jong phi bad ki kyrpad ruh ba ha kane ka kynti ruh phin ïa mih kumjuh ban ïa ai ka jingkyrshan ha kane ka MDC election. Khublei shibun. Khublei shibun Bah Hami Diengdoh lyngba kato ka jingkren ka jong phi, ka vote of thanks ka jong phi. Bad ha kajuh ka por, khublei shibun bad nga pynbna ba kane ka meeting ka la wai.